Nongpoh ka comment sa isin pat ani ka sngi aga bagyo ban peteng biang ban sam ye ka ktin ka so blai pedeng jongfi so bagin kren ye ka ktin ka so blai nga kwa ban ai ku blai pi way ka bas ngap ye ka ktin ka so blai haga ko por nai ku blai fi ka kerteng ka jo Jesus angit scam ka ktin ka so blai ka bangi yo sngo bat i puson ye ka kanang thau thmai ka james jongi kanang ringing kam sa jan jong Jesus kamba kin jaga GM jongi habangi ai Jaka ba ye ka ktin ka so blai abi ni ka sngi ka bangin pai khamat so trai de ka donu ka jongi baro yangin bu ka jing shanya ka jongi trai yangin ye yo trai ni ka sngi yangin sange no na ki ka jinglen ki ba sneo ka jinglen ki ba bishni ki ba khnyum ka jinglen ka ba prakhat sneo ka ba trai sneo ka jinglen ka ba kren sneo lane ka ba lorni lane ka ba khuslai lane kaba artaten yang in bread ikitu baro kini tang ki jing penwet kitu kini tang ki jing penwet kiba block ikan jing kerku ka jong blai bakan tu ikan jing em jong ajong pi ya ni ka singin jet bet ban aingu U Blei ban shania U Blei min penyeng ye ka jing ye hakamat la don manu kiba wet ha ka jing em jong pi kiba pila ngia iki pila isi iki pi kwa ban ino iki ban kiarno anaki ban siu kliang iki dago sneu yang in le kumno in pendieng baik ya ka jing ye hakamat da ka bangin pait na kaliang ka babha in siu kaliang baik da ka babha ya ki om da ka basniu in jet ban ma ban yaisha bat in duai nam ta jongki bat in krishan jing duai nam ta jongki la ki sniu ka no la ki siu kaliang ngi da ka basniu ro andrai ngite in pendieng ya ka jing ye hakamat in siu kaliang baik da ka babha ya ki kumbo bleu map yangi in map ya ki kumbo bleu pediang yangi in pediang ya ki kumba blei ule isnei ngin le isnei ki kumba blei lalong jingker khu ka jing em jonga jong pi ngirong in long ka jingker khu ki wei haga ni gesngi abi ni gesngi ngin long ka sngi ka ba yang in pen sngo ba ba yo blei ni gesngi yang in le ka mon ka jo blei haga ni gesngi ban ngang scam da ka bangi le kumta blei shem sngo ba da ka bible kong ba bangi pen sngo ba yo blei un ai ka jing kwa ka do no yang in le ka jing le ki ba pen sngo ba yo blei haga ni gesngi ene ko por sa bangan duai nam ta jongfi ngan sa duai na kam ta ki ba pang ki ba shitom ki ba jenjar ki ba mat jing ki ba na pleng ki jing do jing kermen ngan sa duai ta jongfi but kinu ki jing don kam ki jongfi ro sanang teng ban tho a ki to ki comment sapo nang teng ban puli but ngan ya duai nam ta jongfi ba don pleng jongfi ro phi mat ki kamba sa ya tholem ha ki comment sapo ke ki bo blei lo le ka jing jongfi ha ki sngi khrang bangin ai burom bai tang chu Jesus Christ dan ko pon ngan I mean semi pi daga ktin ga zo blai ka bo blai ong kumne ha to don mo ka bomla bat nga ong utrai ha to don ka bomla bat nga ukli U Blei ya pi ya nga ha to don ka bomla bat nga daga bangin puli kata ha ga kitab Jeremiah kal nong ka ba lai pu ar ka dekot ka ba ar punyeu kong kumne ngap U Blei ong kumne hakmi ngalong utrai U Blei ka do baro don ka bomla bat nga kata ka jingkli ka jong U Blei ya pi ada don ka bomla bar U Blei pi sngowi la de ba pi la sakot pim don lat su pi sngowi la de pi don ka Jaka ka bala kim khat pi sngow kum pa ka yeng jong pi sngow kum mla su ban pen thmai ka yeng i kum ba i kurim jong pi ki khon jong pi la ne ki khot ka yeng jong pi i kum mla su ban pen kalai ki i kum ba kala kada don ka jongki ikum pakila sniu suma palan Henry U Blei ong ato don ka bomla bat nga ong utrai tangine puli su bat nga aga ju hi ka kitab Jeremiah hi kal nong ka live ar ka khot ka khat new tangine puli U Jeremiah ong kumni tangine puli atrai U Blei hakmi mela thau ye ka bneng bat ye ka khndo da ka bor ba jongme bat da ka sangti bala kner jome Omdon ka bomla bat me Omdon ka bomla bat me ni don U Blei u bathau mo u ka bneng la pi kwa ban pet ka jing crown go jong U Blei pet sikidiki met bneng kat kite ki ba pi ha sahit bneng U Blei u thau ka bneng U Blei u thau ka khandau da ka bor ka jong u da ka sangti ka ba don bor jong u thau ki baro what ki ba sapo ka khandau ro ke baro ke de bla thau do U Blei sudah kat kata ka jing crow bor ka jong U Blei lesson apding jong pi ong hatola mo ban pen kelai kurim jonga hatola mo ban pen kelai ki khon jonga hatola mo ban
เป็นกลายกับยิงกันจงอ่ะหาตัวละโมเป็นก้อยยังกับจิงปังในกับเม็ดกันจงอ่ะหาตัวละโมเป็นเท่าทุ่มไม้ยังกับลาเวกันจงอ่ะเบลวอมดอนกับบอมละบาดูเบลกี่ลองกี่บัลละเฮาเบลสงบตรงนั้นอุจบรู้องคุมเดียตุกินเดปุรีกับคิตับอุจบหากเลนองกับสามผู้อาร์กับคอดกับบาร์งัดทิปบัมเบละบันเล่กี่บารอสงบอุจบอุพลางัดทิปบัมเบละบันเล่กี่บารอบัดบะอมละบันคังยังกับนูกับจิงทมูจงแม่อนอมดันบัลละบันคังยังกับจิงทมูกับจงอุเบลกี่ลองกี่บัลละเฮาเบลกันได้กับจิงพลากับจงอุจบก็ดาวละบันเป็นกลาอีกริมจงพีละบันเป็นกลาอีกคนจงพีก็ยิงกับจงพีละบันเป็นขยะอีพีละบันเละกัมบะหากตัวก็กัมกับพีเตรละบันเละกิกัมบะหากนูก็บินตาหากจิงอิมกับจงพีหากดาวันจุองบันนี่งาเต็มปอยชุยนี่ก็ยิงจงอาตกัมปอยชุยวันจุพลาชุอุมตาวันจุพลาชุบันองนี่กริมจงอาเตอุลาสนิวพลันนมกลาชุนี่กี่คนจงอากี่ละจัดกี่นำปอยชุยวันจุองกุมตาหากไปพิพายชุเบลหากไปพิงเงยอยู่กี่ลมกี่บัลละเอาเบลบัดอลมดันบัลละบันคังหากเบลอุตรพิทิมเนมอุเบลอุตรหากพิบุกับจิงชัญญากับจงพิเอาอุตรหากพิดวายบัดพิยายดวายอุตรหากพิอับคร์เมนเอาหากได้กี่อับคร์เมนเอาตรายอุเบลอุองนัตรเปล่งจงกี่กับยิงกับจงกี่แล้วก็ดาวยังอินเงยเอาตรายยังอินบุกับจิงชัญญาเอาตรายการกับพอร์กับอุเบลวงคุมเนยาวอับราฮัมบัดยากซาร่าหากพอร์กับกิลาtemen bah kerta ke jongki pinta puli ke kitab Genesis hagarta ka ba la temen bah namar ba blei lo kular ki bakin yo khon bon ai hu yo Isaac but kata ka jing kular ka jong blei ka slem hadu kata hadu pa kerta jong ka sarai kala poi hadu ki khandai posnem wa Abraham lo poi kerta ka ba shispa snem kata ka jinglong kentai jong ka sarai kala do no namar ha ka jinglong temen ka jong ka sngo kumbak yo shu yo khon wa Abraham ro sngo yo de ba yo shu yo khon namar kala karta jong ki kam dei shu ban yo khon henrei ha ka bukum ka de karta ka jong ki ublei ule ki kamba da ka bo ai yo khon ha ka ying ka jong ki ka jing im jong ki la kha yo Isaac ha ka ying ka jong ki ha ka bo blei wong kumne haga kitab Genesis kalong ka khat praga de khot ka ba khat sa ublei wong kumne don ka ka bomla bat utrai ublei kli phiru kumjo don ka ru ka ba umla utrai baro kilong ki bala ha utrai la pan pen thmai krem jongpi la pan pen im ki khon jongpi ka ying ka jongpi la ban pen khia ka jinga dei la ban te ka ying ka jongpi la ban pen khia ka jingpang la ban pen yo ipi ka kam ka jam la ban pen thmai ka lawe ka jongpi ublei ula ban le ki kamba ka ying ka jongpi ka lawe ka jongpi hagi liang baro ka jing em ka jongpi so tamna de ka jing ong jong Jesus Christ ro pin puli haga gospel ka jong Marcus ka long ba shipho ka khot bar phunyew abo Jesus Christ te ula khmi shan te yaki hagi briu ka ta ka bomla henrei om ha ublei na ba ki baro kilong ki bala ha ublei kan puli biang sa isin haki briu kata ka bomla henrei om hau blei naba ki baro kilong ki bala hau blei ki baro kilong ki bala hau blei la pio ek report ni ki doctor ba ki ong mla shu ban pen khia i ka jingpang ka jong phi kata ka itang ka report ka bawan ni ki briu henrei om hau blei ki kilong ki bala hau blei ngai ek report ka bawan no blei ba ublei wong la ban le ki la ban pen khia epi la ban pen thmai ka jing em chupi la ban pen emi ka ying ka chopi blei om ala ban le ki ken maun em ka jing ong bu Jesus Christ ya ka Mary bat ka Martha Hadien ba Lazarus layap on layap Lazarus wanu Jesus Christ ka Jaka ka Mary ka Martha ki layam ki smosi kthang padu Jesus ong kumne lada pintang sungai pinyo i ka burom ka joblay ang sungai pinyo i ka burom ka joblay baru Jesus Christ ule ikamba da ka bo penni pat
Yo Lazarus na kibayam. Ublay ula ban pinmi pat ya pi na ka jing im ka ba pang ka ba sitom sa ka jing im ka ba khiakran. Ublay ula ban pinmi pat ya ka ying ka zong pi na ka ying ka ba pat ka pra sa ka ying ka ba song suk song san. Ublay ula ban pinmi pat ya ki khot ja ka ying ka zong pi na ka jing im ka ba jot ka ba pra sa ka jing im ka ba la penbaha sa ka jing im ka ba long ka jing ka ko. Na ka jing im ka ba kerdu ka ba long i sa ka jing im ka ba long i ublay ula. Wada pi tang Sngi U, tang su shania au, tang ban Sngi U, tang ban su sno ba U, tang ban su pek ba U, la ban le ki kamba. Pi tip nem kinu ki brio ki bawan su Jesus Christ, haba ki khamat ki jongki ki pek su Jesus, ujule ki kamba hagi bakum kita. Daw tang Sngi, kini janmit ka jing khot ngai pi kalong. Yangin ngai U tra, yangin shania U. Yangin knyum su, wanang ong mla su. Mentoi su, mkot su, mpoi su cai wat ju ong kumta. Ublay ong ipi kubni. Hado don mo ka bymlah bat nga. Kiai kilong ki bala bat nga utrai. Habanga tre mga mdan bala ban kang utrai. Ublin kurku ipi yang in jet ban ngai hau utrai naga don ka jongi nang ni sakaman. Niga por ngan dwain ta jongfi. Ublin kurku ipi niga por. Ngawana kamat suami ko try ni kapor ablay. Katin ko suami ka khot yangi. Bakade yangi ban tang Sngi hame ko try. Nabar me ong. Don mo ka bymlah bat nga. Shisha kiai kilong ki bala hame ko try. Ko try me la ban le Sngi. Ye kini ki ba janjar hagade kapor ablay. Don ki ba janjar palat ablay namar ki jing jongki. Natip bymlah ban le Sngi yaki ko try. Domen jubab ya ka jing janjar ka jongki da ka men pli ka jing khang jongki kamba. Men pli ka jing khang jongki kamba ka GM jongki kinja ki kamba ka ka Sngi ka GM jongki. Hagari ka Sngi ai ba kanja ka jing penkhia kumni kan wan ka jing penkhia yaki bapang ka basitom hani ka Sngi ko try. Namar ki kilong ki bala ame. Hani ka Sngi kan wan ka jing pelai ka jome na ka jing shate shakum na ka nuku ka jing blend ka sneu ka jing bor ka jing dom ka bakta yaki ko try. Namar ki kilong ki bala ame. Kani di ka Sngi ko try ji sablay ka ba on thau thmai ka yeng ka sem ka jongki namar ki kilong ki bala ame ko try ji sablay. Melong ublay bala ban wanra ya ka jinglong ka we ka jing smotho jingman ban pinyo pat ida ka bala du no. Melong ublay bala ban pinim ya ka men siem. Ban penbait ya ka donut ka kenriang ban penpai pat ya ka donut shamehi ko try. Melagu blay bala ban penkhia ya ka bapang ban pentmai ka jim ban pli ya ka jingkhang jong ka jingkerku ban ai ka kam ka jam ya ka bomdan kam dan jam ko try. Ban ra ban kentiu ya ka do jingkremen ki ban no men sem ko try. Ki ba don satrai ka jim ban penpoi ki ka thong ko try ji sablai. Ke kilong ki bala hame ko try. I borkray kim don bor haba me trei ma me ko try amdan bala ban pin pep e ka jing trei ka suame ma dwai go pa li jisu ablay ni ka Sngi na ka banta ki ba jinjar ki ba mat jing ablay to ka kti ka suame ka kti ka ba klang bor ka suame kan long halor jongki men pin sle eki men pin ku bor eki men pin khia eki men pin yeng pat eki men khurkhu eki men pli ki jing khang jing kamba ka jing jongki ko try. Ablay men pendap ka jing non kam jongki ni ka Sngi ablay. Kadu ka jing pang jing stom ka basno ka met ka jongki da ka kerfeng ju jisu na be ka jing pang ni ka met ka jongki. E kren ni ka jing khia da ka jing jam snamu jisu how to rendang jongki ka jing khia no sinus jongki ko try ka jing khia haga khali ka jing khia haga sadem ka jongki da ka jing ring pinher men sem. Kadu ka jing pang gastric long bla wengno da ka kerfeng ju jisu. Kadu ka jing pang BP sini ka long bla penlong normal no dan duduk Sngi haga kerpeng gitu Jesus. Keren ka jingkia haga jing tha jo ka met ka phat. Troai ka keren ka jingkia haga shing haga thiet ka jongki haga khli ka jongki haga khotmet ki dot gem ka jongki shapo ablay. Keren ka jingkia haga kerpeng Jesus yagi khlai ko troai Jesus ablay. Jadi kelai gila sniu kin impat kin tray kambiang si sien ko troai. Kaya ka khotmet ka bang tray kamsu kan sedang ban tray kambiang kan kiimbiang ka snam kan ya renti ka met kan jongki ko troai Jesus ablay.
kanan ka bor ka jing pengkhia daga jing thiam snamu jisu haga met ka phat ka jong ki ne ka sngi ko trai ke kilong ki bala hame ko trai jisu blai nginom ngai ye ka report ka bawan ne ki breu ngai ye ka report ka bawan na me ke kilong ki bala hame ko trai jisu blai trai ngi upkermen ye ka kamba ka jong me ko trai jisu blai trai jisu ngai ko pa kane de ka sngi jo ki kamba kane de ka sngi jo ki kamba highway pe we ka snap ye ka tin ka chume ne ka sngi ka kren benik de ka sngi jo ki kamba aga jing em ka jompi ka sngi jo ka jing job ka sngi jo ka jing pelai ka sngi jo ka jing penkhia ka sngi jo ka jing kerkhu ka jing em jompi ka sngi ka ba pin yo e ka kam ka jam ka sngi ka ba on kan tiu ye pi on ra ye pi on pentma ye pi on pen em ye pi on pelai ye pi on kerkhu ye pi ka sngi ka try on pen pau ye ka jing shem sngo ba jong o ka jing em jompi ne ka sngi try kerkhu ka yeng ka sem kerkhui ki kam ke jam ki bagi trai kerkhui ka kamai ka ji kerkhui ka jing pule ker dari sumari ke de basni ne ka sngi ko pa but scam ye iway pe iway hagadi ka sngi ko trai na duai na ka banta ki bam pat yo khon ro ablay trying a kam kinti ba men le ki kamba bakin yo khon yo kti nang ne shakmat ko trai ji so ablay trying a duai na ka banta ki pen kre ban kha khlum ka duai men kerkhui de ka jing pen kre ban kha ye ki khlum try ai ka jing ko jikhia ka kmi bari khlung on khasuk hagapor ka badai ko try many shame ka jingnon kam ka jongki ko try a blame and sumar ye ka lek kawan ka jongki ni ka sngi ka jingdon jongki yeng ka jingdon jongki shabar hagadur ka jaka ka bagi don trying a dua men pha ek angel kin shukri ni ka sngi men semu khoi un yalam ni ka sngi ka jingdoran kat ka jome kan don berki kan tap ek ko try ka snamu jisu kan tap ek ko try me men ya ashwa men ya le ka thma ka jongki kanu ka bor yung soitan ka bor jingdom ka bakta iki daga kerteng yu Jesus Christ nga be a shop at mak ika bor jingdom ka be ime soitan nemla ban kta iki khon ke job lai ni ka singi trying a kren ka jingada ka jome ka long but ki khon ke jome hagani ka singi ka try ker khoi ki rutemen ni ka singi ai ki ka jingko jingkhia pen kemen pen ko bor pen klan jinge ker khoi ki rangba ker khoi ki long kimi ker khoi ki kam ke jam ker khoi ka jing em juki ai ki ka jingko jingkhia kran ni ka singi ka try ker khoi ki khon samla ni ka sngi ye ki jing trai ki jongki ka jing pule ki jongki ka jing em jongki ker khu be me ko twai ker khoi ki khon samla ki ba up kremen ban yo life partner ye ka life partner a blame pen kan do yo breu ka ba dai biang bakin yo ban songkurim ban poi shika jing ya tho songkurim bakin yo e ka long ying long sem ko twai ker khoi ki khna ablai ki hep ki beret ni ka sngi sumari ki ni ka sngi ablai ai ki ka jing ko jing khia ker khu ka jing em juki ka jing pule ka bam ka di men ker khu ko twai ker khoi ki khlong hani ka sngi ablai baro ki khlong wat ki badang punro ni ka sngi men ker khu ki pensan renti ki khot met tap ki ka snam me sumar ki ka sngi ker khui wei ki ba snap ni ka ktin ka chome ni ka por ngai ti no ki blai ki chome aga kerteng Jesus Christ ba nazar ka duai amen to blin ker khui phi ni ka sngi yang in ang bu ika jingai ka jangi hau try yang in ngai hau try ni shakri u blai u don bor u crown bor u ki kilong ki balla hau blai u nga phi shakri hato don mo ka bomla bat nga ong u try u kli u try phi don mo ka bomla ban nga ka bomon u la lot u try ban le ki kamba ka chikin jong phi hau phi duai ki ba phi pan phi yo bai ki ba phi pan phi yo diang ngai ye kata marki kilong ki bala hau blai u blin kur khui phi ni ka sngi blin rungkat phi ni ka sngi nam ta ka buram ka jong blai amen